Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulit Enforcement jong Tanat Transport apo kejingilam u Inspector H Paswed haringkat Kipulit Penyat Kali jong Kolum Dingjeri Police Station ha kesengi baar jong katayo kataka arhu pratre unai wing arajar arpulai ila penong dengan jingpet benya iki arsyaka bagan top nuduk ki baik ki skuti ki bawan lingba ka apa sulong ki ba temu bandrung shi ki benta jong yodu bad gari khana ter ba shi ki wei ki benta katay jing penong nya ka tega jingpet benya kadai ru halor ki driving license ki kot ki sla jo ki arsyaka bad ru ki tu ki bapong ki slipar bad kham tam ki tu ki bamput ya ka anya kali arsyaka hakate ke jing bat jongki kilayo ban bat palat spatli ki arsyaka ki bamdan ki kot ki sla ki babiang kom ke insurance fitness bat ki wei bat na kaliang ki pulet kila dan kuna na phang kham tam ki do ki bambiang ye ki kot ki sla om balong ka dak ban a jing sneng ye ki namar ka jing bamburam ya ka anya kali kate ke jing sedang ban bat ki ki arsyaka kala sedang na do kapor khat mai baji men step Punya karena lo kau je. Dah lawan dah. Ada ni kamera. Delapan budak ni ang. हाँ सुन रहा है Enak. Dah boleh. Aman. Jam menyi lah, jam menyi lah, tak